Tray pi baro ki parlok ki bapet ya ka dorbin. Ka program ka bagi warna sya pi na ka bagi tayu sya ka waipat. Bat sashi sien ngasupen kan mau ya pi bangi dong dan haka series ka balai ka bangi ai kerteng ka jeli ka baim. Bat sashi sien ngi pedang subhai pi pastor sya ka ni ka session. But haka ni ka session ka bamta ngin ya pele jimot ya ka lennong ka kitab Genesis ka lennong ka baat phokhandai. Nado kad khot ka balai pho wei ter bat ngin ye beteng sha ka lennong ka balai pho bat hadu ka bakut jong lennong ka balai pho bat hagan ni ka session ka ba lesi ka session ka bagin penkut ikani ka series ngiyo i bat ngin ye keren ya ka khana ka badan hagan ni ka benta ka bang ye i ya ki khon ki kti ki jong jakob bat ka ni ka lennong ka balai pho ka ni thur ye ngi hakan nu kom bat kakanu kar kapor ka Jacob umat ya takajing karku ka jong play ban yo iki ko ni ti jong o lingba ki tengah ki jong arngut ka lia bat ka Rakhel bat ka boboru iki ki Shakri ki arngut ki ba thau jong o ai ya ka lia ba ya ka Rakhel bat ka bobot akan ngal ndong ru phin lap ru ya ka buit trekam ka jong Jacob kumno umat ya ka jingro ya ka spa ka spho ka jong o bat kumno ule ya ka jing tre ka jong o daga ba penya khlat yang nak jong kaspa nak kata kau dia. Kerbisibun baru don jadi kita kentin lam perang kejong pi yang ni ke session ke bumta. Tu bandum Islam inya sedang nak duk tu ka dekat ke balai way jong ni ka lendong bar khandai ke kitab Genesis. Haka tu session ke belade ngilai kami kumnu kani kalia bat karakel ki kelalong ki tengah jong u Jacob. Ya kalia laong ba kadai ke wapang jawat khamat dai kat bakar khel pada kalong ka ibah briu bat ka itanan ti anda haba u kthau kurim dani u kenyi jong u laban ulai yela ka ya kara khel ka khun ka jong u ha u Jacob bolong ka tengah ka jong u yu i ha wapun kut ya tu ka session ka bladam bau Jacob u lakham i ya ka Rakhel ban ya kanika lia tinggal ya keren ruang tu bangin siapet pada ayu ublay utre. Hakan ni kalau yeng ke jong u Jacob. Tika bangi i ya kadak ke jeng tre ke jong ublay day anda haba la keren mentabe ya ka long yeng ke jong Jacob ka ba udon ma u ka lea ka Rakhel ka silpa bat ke belha. Kini saungut mentakidan haka jeng kemi ke jong Jacob mentah nama la ai u nei. Tanya sedang menpet utrai ule ayu. Kedekhat ke belai huwei ke ong, ti utrai anda ule ayu i. Bala isi ya ka lea, ula pli ya ka kapok jongka. Hindrai ka Rakhel, kalalong ka balingki. Kajing trai ke jong utrai, ka ipian ka perkhat jong jibriu. Bad ha kalong yeng long sem, kumbangin la ipet, ya kitu ki session ki bisa keman. Kajing bom don kun don keti. Ya ka kan tehi kalong kajing sya iben ya ki melang salang. Mentah pada hakan ni kalong yeng hapdeng jong kini ki arngut ki tengah arngut ki arngut belum ki tengah kalong ki tengah jong Jacob ti kali al ong makasya nyoben kajing i la kham no syaka Rakhel ta kajing le kajong tra yu i ya ka ke belja ya ka Rakhel ya ka le a upli ya ka ban la ban kha ban pun ban kha kat ba ka Rakhel pade kalong ka ba khalam khun balingki sun depan kam kemut kayak persyak away ko bay tila dangi pai na kani kaliang ngin poi biang syak tu ke session ka bangi kan mau ya Isak u kpa jong Jacob ro habu yo i karibeka kata ka bu i kamdan khun dai haban ap kat tu kan isnem kani hingi menta dung i ba kata ka ba u Jacob u i ken hikam dan khun kat ba kali ap ade ka bolong ka tengah ka jung u ka bu ai u laban ka ade da ka jingle ka jung utrai ka upli ka kpo jung ka kala ade ban pun ban kha katakan pastor ngalengo abate ladangi piteng na ka session ade barote pinakan mau ha ka pot jung Abraham ki session ki ade bro kasara katrat katengah terai jong u kamla ban yo khun te yo khun ning kong sana ka Hagar kamarau jong u ka ba kasara katengah jong u ka ai nei ta
Dapoy ho Isak ro kaja kom tu bang ilai kran. Dan mentang dapoy ho Jacob ro ya tengah ka ba i ke bo ibhan kong do ya kata pen set sebab. Re kan ni kan lia ka tengah ka bo suyo ada bo ayu mama jo ya kata yo kon. Kan ni ka dei ka sandur hang ni ikwan ka chu. Sakin long kalong ka ba ngingim la pan pai phang namar ka perkhat jing kibriu kalong da kumui. Ka jing penyat ka jong blai pede habang puli hamni kalong da kumui. Namar hang ni haba kren phang jong ka jing puli ya ka khpo jong lia kalong namar ka syai ben. Syai ben. Long tolong ka kurim ka jong u Jacob. Henry uta uba de kurim u jong ka pede unyu ben ya ka. Na lor ba ka don pedeng jong ka jing duna jong ki khman. Ti utrai pada udon ka jong kalenti kaba baro skat tu ladangim dei ba planet jingmut bahaya kani ka tin ka jong blai nginum yu i kumnu utrai ukar khu ya kata kaba la sha iben ti kani hingni ngina i tang ni dekat lai huwei yong hum tu ti ni ni Up shop store shopping ya chkhman. Nginda kan mau session la de Abraham nei Abraham ku pa jong Isak mo ku pa i jong u Jacob. Hakatu ka jingja ka long yeng ka jong ki. Namar ba kani ka tanga clear kamera ko hagar la yo khon. Te kham hadian ka sa yo khon ka sara. Ka ba mi na ka jing yo khon jong ka sara. Hadian ba ka khayo yo Isak. Kami ka jing pat jong ka yeng ka pon pat jonot yo Abraham. Hado buka pe yo ka hagar ba yo Ismail na ka yeng nai. Kami ka jing prare. Te henre hang ni pan kan ja ayu ya ka bangin dang ya keren ya kan ikalong yeng lesi kan don ayu bathamai ka banyalong ka khana ka ban persya ya ka baja ya kalong yeng jong Abraham waktu ko po emta kan long ya kata nginum pat tip na nginum pat ya antat kan long kumno yang dengi pet syang ni ka bading kong hing i ya ka benta ka jong ublai ta kan long ublai utrei hapdeng ki ek be ya pher te ka lingki ka rakhel kelia kan yo khon ki pher ha de ha bakum ka tau ublai utrei emta kan long kata ka jing pher ta ka bangi i kum tan rei nasdang jong kata ka long ba karakhel ka yo i ka jing i ka ba kham jur ka ba kham no hau Jacob ka ba kalia pada i ka casting mentai ya kata utrai wana gua na pedeng banyara pada bakan ni ka ba sya nyoben menta ukon tiu ka ba kan ni ko i pada ka ba kham no satai udang bat ya ka tengi nyepet pada kita dekat bubut mu kalea kalapun khun ong ka tu dekat ka ba lai huar bat kalakha yo khun ba kalakhat kerteng uben ya u naba kala ong shisha utrai ulakmi ya ka jing sngo sitom jonga namar kata menta utrai jonga un i utunga jonga un i jonga yang ni long dangi pet yang ni ka yo khun ka khai khun ka ai kerteng ru bakat bat ka jingmun oh kum ta Reuben Reuben ka don jingmon em long ka don hang tu kan ka ong em tu utrai ulakmi ya ka jing sngo sitom jonga ti Banyamir bat kata ka jingjia kamut kani kerteng bansa je kan mau ya kani kan kamut uni kerteng Reuben ni kena Reuben wa bro setan em kat ka kena khasi mot Reuben nei kamut kan ni ka jingmut ngani kerteng kaya teng kho bat kate ka jingja ba utrai ula susun ai ka kalala ban kha kho lakmi ya ka jing sngo sitom jonga ong ka lea ti long kata ka jing ong ka jong ka bu ikani kerteng bakani kerteng kan kan mau ya kani halor jong ka jing khpi lenti pade ba u Jacob un i ya ka namara hakun chen tamo undi di kun mening kong Jacob hoj kun mening kong hadian bangila ngap bangila sngo ka jing ya keren kom to ba di pastor la persyang pensya yang i hakani ka khana i ki artali ki benta ka wei ka dei ka jing roi la ni ka jing kha ka jing pun ka jing kha jo ki tengau Jacob ka ba ar pa ni ka jing roi ka jing man jo ka spa ka phau jong Jacob ai ba ni ka khana kan ketik ya ka jing mut ka jongi ba ha be dei bat ka pun ka kha ka dei be ka bor na landet ka jong blai ni iru ba ban trei ban kata kumba Jacob ushakri la jong thau kurem la ni mama la ban upulut de ki snem utrei hok utrei bet umat iki jingker khu hadian kamot ublei ulong han lor iki ibaro ublei ulong nongkor khu tanra jo ko jing paro ya ka jing em ki khun ki ti
ya ka jing roi ka spa ka phau ya ka jing la ban trei ban khata ngin shania tali hau blai to ai bagani khana kan ketik yangi bangin yai puson bangin num liat haka bagi ong hini ki por ke bamanta ka jing nget bit kublai shibun pastor kublai shibun ni pi baro ngin saya beteng pan